Sngewnguh ïa U Blei pat sa shisien ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba mynta. Ïoh ban ïashem biang ïa phi lyngba kane ka YouTube channel, ban ïasam ïa ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba u la shah pat ïa ngi ïa kaba ngin ïa lum biang ha ka ïing jong ka jingduwai, ïa kaba ngin ïa shakri lang ïa U Blei ha ka sngi nyngkong jong ka taïew. Te ngi ainguh ïa U Blei ba u dang sumar, u dang ri, u dang pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad ngi ainguh khamtam ïa kane ka sngi kaba u ai biang pat ha ngi, kaba ngim don jingkyrmen shuh ïa kaba ngin dang ïoh ïa ka. Hynrei ka dei ka jingisynei ka jong U Blei, ka dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba dap biang ha ka jingim jong ngi, u kyrkhu pat ïa ngi, u ai biang ha ngi ïa kane ka sngi kaba mynta. Te ka burom bad ka jingïaroh ka leit sha U Blei ha kane ka sngi kaba mynta. Ka khubor lane ka mat ba nga kwah ban ïasam hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, nga shim ïa ka dur bad ïa ka jinglong jong ka sim. Haba phi peit ïa ka sim, kaei kaba phi ïohi ha ka? Haba ka her hatei hapoh suiñ bneng, haba ka ïaid ban tawiar ïa katei ka suiñ bneng, kaei kaba phi ïohi ha ka jingim ka jong phi? Te kaei kaba nga ïohi ïa ka jinglong jong ka sim, ki don ïa ki lai tylli lane ki lah ban don kham bun shuh shuh. Kaba itynnad, kaba laitluid, kaba her khlem jingkhuslai. Kita ki dei ki lai tylli ki bynta kaba ngi i ïa ka jinglong jong ka sim haba ka her hangtei ha sahit bneng. Te kaba nga kwah ban wanrah hangne ka long, kum ka sim, to ngin ïehnoh shadien ïa kiei kiei kiba ngim dei ban kit. Kum ka sim, to ngin ïehnoh shadien ïa kiei kiei kiba ngi ngim dei ba ngin kit. Nga kwah ban pynshong nongrim ïa kane ka khubor na ka gospel ka jong u Mathaios, na ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Ki kyntien kiba sngewtynnat bha kiba u Jisu u ong kumne: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Sa shisien ngan ong biang ïa kane: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kane ka dei ka khubor kaba u Jisu u wanrah ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi i ïa ka jinglong jong ka sim, ka thew ïa ka jingim ka jong ngi. Namar bun sien ha ngi ngi kit ïa kiba bun bha ki jingkit kiba khia. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïasam hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, ka long ba ngin bret ïa ka jingkit, ngin bret ïa ka jingkhuslai bad baroh kaba ngi kit ha ka jingim jong ngi ha u Jisu Khrist. Namar ha u ka don keiñ ka jingsting bad ka jingpyllait ïa ngi ïa kata ka jinglaitluid kaba ngi ngi ïoh. Te kiei kita kiba ngi ngim dei ïa kaba ngi ngin kit? Kiei kita kiba ngi ngi donkam ïa kaba ngin bret noh na ka jingim ka jong ngi? Ki don san tylli ki bynta kiba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka por kaba mynta, ban bret noh ïa kita kiei kiei kaba ngi ngi kit ha ka jingim ka jong ngi. Kaba nyngkong, ka jingbishni lane ka jingpihuiñ. Ka jingbishni lane ka jingpihuiñ ki dei ki bynta kiba don ha ka jingim ka jong nga bad kiba don ruh ha ka jingim ka jong phi. Bad ki dei ruh ki bynta kiba shyrkhei bha haduh katta ba lada ngi ngim husiar, lada ngi ngim sumar bha, ka lah ban jia kaei re kaei kaba sngewsih ha ka jingim ka jong ngi. Ngi i ka nuksa ka jong na u Kain bad u Abel. Kaei kaba jia? U Kain pynïap noh ïa la u jong u para u Abel tang na ka daw jong ka jingkñia. Namar ka jingbishni bad ka jingpihuiñ u pynïap noh ïa la u jong u para. Ba ngi i ïa u Jakob bad ïa u Esau, kaei kaba jia? Namar ka jingkyrkhu kaba u kpa jong ki u ai ïa u Esau, ka pynlong ïa u Jakob ban bitar haduh katta ba u wad ban kput ïa u Esau. Te namar kata ka daw, ka jingbishni bad ka jingpihuiñ ka dei kawei na ki bynta kiba shyrkhei bha ha ka jingim jong ngi, kaba ngi ngi hap ïa kaba ngin bret ïa ka. Kaei kaba ngi ngi ïoh ïa ka jinghikai na u Jisu ha ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 27 bad kaba 28, nangta ka dkhot kaba 32 haduh ka dkhot kaba 36. Ngin ym pule ïa ki baroh, hynrei ngan wanrah ïa ki bynta kiba u Jisu u hikai ngi. Kawei u ong ïeit. Nangta kaba ar u ong leh bha. Kaba lai u ong shuh shuh kumno, kyrkhu, bad kaba saw u ong duwai na ka bynta ka jong ki. Ïa kita kiba phi phi bishni, ïa kita kiba phi phi pihuiñ, ka donkam keiñ ïa phi ba phin pyni ïa kata ka jinglong kaba u Jisu u wanrah bad kaba u hikai ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba ar pat, ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai. Kine ruh ki dei ki bynta kiba don ha ka jingim jong ngi. Bad nga tip hi ruh ba ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai ka dei kawei na ki nongshun kaba ktah ïa ka jingim ka jong u briew, kaba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u briew. Namar teng teng na ka jingsngewsih ka mih ka jingpang, teng teng na ka jingkhuslai ka pynmih ïa ka jingpang bad ka jingshitom ha ka dkhot met ka jong ngi. Teng teng ka wan ka jingpyrkhat ïa kiei kiei baroh, la ka long ha ka jingim kaba shimet lane la ka long ha ka jingim kaba kynjam mynsiem, bunsien ka wanrah ïa ka jingkhuslai ha ka jingim jong ngi. Bad ngi tip ïa ka jingshisha ba kine ki artylli ki bynta ki ïaleh ïa ka jingim jong ngi. Te u Jisu u rah ka jinghikai, u ong bret ïa kata ka jingsngewsih, bret ïa kata ka jingkhuslai. Namar ma u u don ïa ka lad bad ka lynti ban ïarap na ka bynta ka jingim jong ngi. Namar kata ka daw u ong ha kato ka dkhot ba 28, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Te namar kata ka daw, bret noh ïa ka jingsngewsih ka jong phi, bret noh ïa ka jingkhuslai ka jong phi ha u Jisu Khrist. Don artylli ki jingsngewsih lane ki jingkhuslai. Kawei ka dei ka jingsngewsih kaba kynja doh, bad kawei pat ka jingsngewsih kaba kynja mynsiem. Ha ka jingsngewsih kaba kynja doh, teng teng ngi khuslai ïa la ka jong ka jingim, kaei kaba ngin kup, kaei kaba ngin sem lashai, kaei kaba ngin bam, kaei kaba ngin dih. Kata ka dei ka jingkhuslai jong ka jingim kaba kynja doh. Hynrei ka jingsngewsih kaba kynja mynsiem pat ka dei kumno nga im ïa kane ka jingim. Ka jingim ka dei ka jingai ka jong U Blei. Te kumno nga pat nga im, bad kaba kumno ka jingim nga ngan pynphai sha U Blei. Namar ka sa poi ka por, ka mynsiem kan mih noh na ka met ka jong ngi. Ka mynsiem ka leit phai sha U Blei. Te kaba kumno ka mynsiem ngin leit ban pynphai sha U Blei. Nangta hato nga im ne em ïa ka jingim kaba kynja mynsiem, hato nga im ne em ïa ka jingim kaba ïadei katba kum ka mon ka jong U Blei. Bad teng teng kine ki artylli ki jingkhuslai bad ki jingsngewsih ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei u Jisu u ong bret ïa kita ki jingkhuslai ki jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Te ïa kaei kaei ngin khuslai, ïa kaei kaei ïa kaba ngin sngewsih, haba u Jisu u ong bret ha nga ïa kita ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai. Te kaei kaba donkam, kum ka sim kaba her laitluid hangtei hajrong, bret noh ïa ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai ki jong phi. Im ïa ka jingim kaba laitluid, im ïa ka jingim kaba pyndap ïa ka jingim jong phi bunsien da ka jingkmen. Kaba lai, ka jingpang, ka jingjynjar bad ka jingkordit. Ka jingpang, ka jingjynjar bad ka jingkordit ki dei ki lai tylli ki bynta kiba jia bunsien ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Ka jingpang ka lah ban long ka jingpang ha ki dkhot met, ka lah ban dei ruh ka jingpang ha ka mynsiem. Ka jingjynjar la ka long ha ka jingim kaba ngi ngi im, lane ha ki ïing ki sem kaba ngi ngi im. Ka jingkordit la ka long ha ka ïing ka sem ka jong ngi, lane ka jingkordit ha ka mynsiem ka jong ngi. Kine ki dei ki lai tylli ki bynta kiba bunsien ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Teng teng ka wan ka jingpang jong ka mynsiem. Teng teng ka wan ka jingpang jong ka doh. Teng teng ka wan ka jingjynjar ha ka jingim. Ka jingkhuslai jong ka jingim, ka jingkordit jong kata ka jingim. Bad kine bunsien haba ki wan ha ka jingim ka jong ngi, ki pyntroiñ ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Bad kine ki pyntlot ruh ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Kam ktah tang ïa ka jingim kaba kynja mynsiem, ka ktah ruh wat ïa ka jingim kaba kynja doh. Haba ngi phai ïa kawei ka jinghikai, ha ka por ba u Jisu u leit ha kper Gethsemane ban buh ïa ka jingduwai, haba u wan phai ha ka jingduwai kaba nyngkong, u ïohi ba ki synran ka jong u ki ïohthiah, u ong to sharai bad to duwai. Namar ka doh ka tlot, ka mynsiem ka khlaiñ. Bad teng teng kane ka jingïaleh ha ka jingim jong ngi ka pyntlot ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te kaei kaba ngi donkam ka long ba ngi hap ban long adkar ha ka jingim jong ngi. Ngi hap ban sumar ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Kiba kum kine ki jingïaleh ki wan ha ka jingim jong ngi, hynrei bret ïa ki baroh ha u Jisu. U Jisu u tyrwa ei ha ngi ïa kata ka jingsuk, bad u tyrwa ei ha ngi ïa kata ka jingjahthait kaba ngi ngim donkam ban khuslai. Kaba ngi ngim donkam ïa kaba ngin kit ha lade, hynrei shu bret beit ha u, ka jingkit ka la sting. Long kumba ngi kit jingkit, mo, da ka khoh u star, bad haba ngi la kit ïa kata ka jingkit, kata ka jingkit ka khiah bha haduh katta. Haba ngi poi ha ka jaka kaba ngi dei ban bynshet noh ïa ka jingkit ka jong ngi. Haba ngi bynshet ïa ka jingkit ka jong ngi, jia aïu? Ka met ka sting haduh katta. Ka long ruh kumjuh ïa ka jingim jong ngi. Bret ïa ka jingpang, bret ïa ka jingjynjar, bret ïa ka jingkordit na ka jingim ka jong phi. Pynsting ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Pynsting ïa ka mynsiem ka jong phi. Bret ha u Jisu, namar ha u keiñ ka don ka jingsuk, bad ha u ka don ka jingjahthait. Kaba saw, ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ruh ka dei kawei ka bynta kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi. Hooid ki khyllung ki khynnah, bunsien ki tieng ïa ka jingdum. Nangta ngi sheptieng ruh haba ngi tip ïa kano re kano ka jaka kaba ngi leit ba ka don ïa ka jingma. Ngi sngew sheptieng ruh lada don mano mano ba byrngem ïa ngi. Ba don ruh kiba tieng ïa u pyrthat, don kiba tieng ïa ka lilieh, don kiba tieng ïa u jumai. Kita ki dei jingsheptieng baroh khoit. Hynrei kaei kaba jia bad kaba wan ha ka jingim jong ngi, bunsien ka dei ka jingsheptieng kaba kynja doh bad ka jingsheptieng kaba kynja mynsiem. Bad kine baroh ar ki leh ïa ka jingim jong ngi. Ha ka jingsheptieng ïa ka jingim kaba kynja doh, ka dei la ngan ïoh ne em ïa ka burom, la ngan ïoh ne em ïa kata ka jingsngewbha na ki briew. Kata ka dei ka jingsheptieng. Bad teng teng ngi pyrshang ban im ïa kata ka jingim ban ai ïa ka jingsngewbha ha kiwei pat. Ka jingsheptieng ïa ka jingim kaba kynja mynsiem pat ka dei hato nga im ne em katba kum ka mon ka jong U Blei, hato nga don ne em ïa ka jingkyrmen ba nga ngan ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingsheptieng. Hynrei hangne ruh ngi shem ïa kajuh ka kyntien kaba U Jisu u hikai ngi, bret ïa kata ka jingsheptieng ka jong phi. Ïano ngin sheptieng? Ka don ka jingrwai kaba ngi kynnoh ha ka kot jingrwai kaba ngi ju rwai, ïano ngan sheptieng lada u ïeit ïa nga. Lada U Blei hi u dang ïeit ïa ka jingim ka jong ngi, balei ngin sheptieng? Te ïano hi ruh ngin sheptieng? La ka long ka jingïap, la ka long ka jingpang ka jingshitom, ka jingduk ka jingkyrduh, lane kano kano baroh khoit kaba ïaleh ïa ka jingim jong ngi, balei ngin sheptieng? Haba U Jisu u don ryngkat ha ka jingim jong ngi. Haba ngi pule ka shithi sha ki Nong Rom ka lynnong kaba 8, ka dei barabor kaba ai mynsiem ïa ka jingim jong ngi. Balei ngin sheptieng ïa kita kiei kiei baroh khoit lada U Blei u dang ïeit ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim jong phi? Ka jingsheptieng ka long pat lada ngi la pynsngewsih U Blei. Kata ka wan ka jingsheptieng. Hato U Blei un dang ïeit ne em ïa nga? Hynrei ka jubab ka long kaba sngewtynnat bha ba ngin ym sheptieng, namar U Blei u dang ïeit ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim ka jong phi. Lada dei ba U Blei um ïeit ïa ngi, ba lada dei U Blei um don ryngkat ha syndah jong ka jingim jong ngi, nga ngeit ki lah ban jia kino kino ki jingjia ha ka jingim jong ngi. Kaba khatduh, kaba san, ka jingbabe. Bunsien ka jingbabe ka wan hadien ba la dep ka kam. Ngin shim ïa ka nuksa jong ka dud. Katba phi dang ap hangto, kan ym mih. Hynrei jan ryngkat ba phi phai kynsan shadien, ka mih ka dud. Haba ka dud ka la hoit, kaei kaba jia? Lah ban theh biang ïa ka ha u khiew dud? Em. La sniew. Phi, ka jingbabe bunsien ka wan ha ka khyllipmat kaba khatduh. Jin lada nga la ap, jin lada nga la ap hangto, nga ngeit kan ym mih. Ka jia ruh ha ka jingim jong ngi. Bad kane ka jingjia hi ruh ka wan ha ka jingim jong ngi. Dei ha ka khyllipmat kaba khatduh, ynda la ka por ka la dier, dei hangta ka jingbabe ka wan ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u dang ïeit ïa ngi. Bad haba ngi sngewthuh ba U Blei u dang ïeit ïa ka jingim jong ngi, ka dei keiñ ïa ngi ïa kaba ngi ngin phai sha u. Wat nym ïalehkai bad ka jingim, ïoh ka jingbabe ka wan keiñ ha ka khyllipmat kaba khatduh. Ka ju jia bha ha ka jingim jong ngi. Ka shongkha ka shongman, ka jingkyrni ha ka jingdih pynbuaid lane ka jingkyrni ha ka jingdih kiba sniew, nangta ka jingleit-kai, ka jingïashangkai, kane keiñ bunsien ka wanrah ïa ka jingbabe ha ka jingim jong ngi. Ym tang kata, ka jingbuhteng ruh ïa la ka jong ka jingim. Phi la don de ha ka jingmut ka jong phi ba ngan ap ïa ka por. Lada ngi kren ïa ka shongkha ka shongman, ngan ap ïa ka por. Ngi la ïakut. Hynrei na ka daw jong ka jingkwah brai jong ka doh, ka hap noh. Nangta ha ka jingmlien ban dih ïa ka jingdih kiba sniew, ha ka jingshisha la dei ban sumar lypa. Hynrei ka dei namar ka jingbym sumar lypa ka wan ka jingpang nadien. Haba ka jingpang ka la wan ban ban ha ka met ka jong ngi, la babe. Kumjuh ruh ha ka jingim, ka jingïai buhteng ban pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim ba shimet. Lap ka jingpang, lap ka jingïap, ka por ka la dier. Kaba sngewtynnat ka long ba U Jisu haduh mynta u dang tied ïa ka jingkhang jong ka dohnud ka jong phi. Wat ai ba ka jingbabe kan lap ïa phi ha ka khyllipmat kaba khatduh. Ynda haba ka por ka la dier, ym long shuh. Wat ai ba kata kan jia. Hynrei lada mynta, ka mut mynta, pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Lada ka dei mynta, mynta, ïehnoh ïa ki jingsniew jong ka pyrthei baroh. Ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Pyllaitluid ïa ka jingim jong phi. Pyllaitluid ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Kum ka sim, to ngin her da ka jinglaitluid. Namar kata ka daw, bret ïa ka jingkit ka jong phi ha U Jisu. Kumba u la kular ban ai kein ha ngi ïa kata ka jingjahthait bymjukut. Hiar, ïaid da ka jinglaitluid, khlem da buh ha lade, lane khlem da kit ha lade ïa kiei kiei ruh kiba sdien ha ka jingim jong ngi, lane kita kiba ngi ngim dei ban kit, bret lut ïa kita baroh khoit. Ngi shu shim khyndiat ïa nuksa, lada u nongmareh u mareh da kine ki jaiñ, nga ngeit un ym lah. Hynrei u donkam ïa ka jaiñ kaba sting kaba u lah ban mareh. Ka long ruh kumjuh ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Bret ïa kita bunsien kiba sdien ha ka jingim jong ngi. Pynsting ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Pynsting bad pynlaitluid ïa ka mynsiem ka jong phi na ki jingkhuslai jong kane ka pyrthei. Hiar lane ïaid da kata ka jinglaitluid. Ka jingim ka long kaba itynnad bha haduh katta haba ngi ngi ïaid kein da ka jinglaitluid khlem jingkhuslai. Hooid, ym don uwei u briew ban ong ba um don jingkhuslai. U don ïa la ka jong ka jingkhuslai. Hynrei kita baroh kein u Jisu u ong hangne, bret ïa kita ki jingkhuslai ki jong phi. Wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ki jingkit. Kata kein ka dei kaba ai ha ngi ïa ka jingsuk, ka jingtngen bad ka jingitynnad ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, bad ka jinglaitluid ha ka jingim kaba ngi ngi laitluid na kita kiei kiei kiba wan bunsien ha ka jingim jong ngi ban ïaleh ïa ka jingim jong ngi. Kum ka sim ngin hiar da ka jinglaitluid. Bret ïa ka jingkhuslai ka jong phi ha u Jisu, un pynsting ïa ka jingim jong phi. U Blei un da kyrkhu ïa ka jingim jong phi bad U Blei un da ai bor ïa phi. Phai sha u bad ma u hi un ïarap ïa ka jingim jong phi. Amen.